U Blei step ïa phi ki paralok kiba ïeit bad kiba ïajan tam bad nga. Wow. Te ha kane ka por nga shu kwah ban ïathuh ïa phi mo ïa ka jingkyrshan jong phi ïa nga na ka por sha ka por haduh ba ngan da ïoh ïa ka 2000 subscriber. Wow. Sngewkhlaiñ dei, la ïoh haduh 2000 subscriber. Tang ba nga kwah shuh shuh ba lane shakhmat mo ngan ïoh kham heh shuh shuh kumba long lem kiwei mo. Khnang ba ka jingpynmih video jong nga ka lym long lehnohei kein shakhmat jong phi kiba ïeit ïa jong nga mo. Te nga ruh ha kane ka por ngan ïathuh ïa phi, nga la miss bha ïa phi. Te don pynjah phi ruh kiba la miss bha ïa nga. Tang ba ngim donkam re ban ïa miss namar balei, ngi la ïohi, ngi la ïa peit markylliang. Te phi ruh phi la kmen bad nga, nga ruh nga la kmen bad phi. Te wat ym tension, wat ym pyrkhat ïa kiei kiei. Hynrei pyrkhat ïa kaba bha, pyrkhat ïa ka jingkmen, khnang ba pynlait mo na ka jingtension, khnang ba pynlait mo na ka jingsngewsih baroh khoit mo. Ha kane ka por nga kwah ban pynhikai ïa phi ïa kane ka jaka kaba itynnad na kaba itynnad tam. Nga ngeit skhem don na pdeng jong phi kiba tip ïa kane ka jaka ba nga ïeng ma nga hangne. Ne don na pdeng jong phi ruh nga tharai ïoh ba phim tip ïa kane ka jaka kaba nga ïeng ma nga hangne. Te lada phi tip ïa kane ka jaka ba nga ïeng ma nga hangne te sa comment ïa nga. Te lada phim tip makna ruh te sa comment ïa nga. Te nga sa batai ïa phi nga ïeng haei ba nga don haei mynta mo. Ba kane ka jaka ba nga ïeng ma nga mynta ka long ka view kaba itynnad bha ban peit ïa ki shnong hapoh sor Shillong mo. Te ap ngan pynhikai ïa phi mynta. Te lada phi dang dei kiba thymmai, sngewbha sa like, sa share, sa subscribe ruh ïa ka channel jong nga mo. Khnang ba ngan kiew kumba kiew lem kiwei mo. Namar kane ka 2000 subscriber ka dei ka jingpynkiew jong phi ïa nga. Na kata ka daw nga sngewkmen bha. Wow. Te mynta ruh nga kwah ba ngan shna video ba ngan pyni biang ïa phi. Namar ba ka jingshna video jong nga ka dei lyngba ka jingsngewtynnad ka jong nga hi. Namar balei nga ong ïa phi kumta, ïa kaba phin leit shane shatai, ïa kaba phin leh ïa kane katai. Te ka bha ban shna da ki video khnang ba pynlait na ka jingtension, khnang ba pynlait na ka jingsngewsih, khnang ba pynlait lut na ka jingmut jingpyrkhat kiba ym long. Te kane ka jingleh video jong nga kumne nga tharai ka dei kaban pyn fresh ïa ka jabieng jong nga mo. Lane jabieng jong phi ruh te ki nongpeit na ka por sha ka por. Te kham da pynslem, peit kai ngan pyni ïa phi kane ka view hapoh sor Shillong. Wow. Itynnad bha ka jaka. Itynnad bha ka jaka. Peit. Wow. Ngan pyni shuh shuh ïa phi kham shane shakhmat. Peit, itynnad bha ka view. Oh, best bha.